kalong ke ai ke basngo si bat ke basngo sen ai yakinong shong chnong jong ki Palestinian ki basyong basa ha kan ai ka jaka ba ki khot kanong ba Gaza henrei omla kiar bat omla le ai namar ka jinglong ruklau ne ka jinglong mutlop jong kita ki Hamas ki sengking atiar ki bapet ne bisharia kan ai ka jaka kine ki Hamas ki penjat hi dalade yalade kila dap mat lupa ya buntli ki tma bat ka Israel watang ka weiru kim ju job henrei kata ka jingshun bat ka jing bisni jongki ya ke Israel ka jor bat ka penlong ya ki bakisnyo nalor jongki om don siu ki wei ya ki nong Gaza wat ya ka yo ka kodro kidang shania ha ke Israel henrei ka jingkwa jongki ban penjat ya ki wei kalong ka jingjot penban shalade balai ki Hamas ne Palestinan kisyun bat ki kwa ban penjat ya ke Israel nadu baka Israel kalayo yala ka jong kari ha usnam khat khandai sawnyo ka Palestine bat kiri muslim bamarjan kim pediang ya ka jingdon jong ka Israel bat kilas dang ban hiart ma percaya ka nadu katai kasnam hadu menta ka Israel kalamat sipu telikit ma percaya ka Palestinan bat kine kiri muslim bamarjan henrei watang kawai kamjurem kasajau parabot ka Israel kumba pi hakane kamap hakisnam khat khandai sawnyo kadang long tangkum kanong song jong ka Palestinian henrei menta kala long penpan mar kongpong